Kasingi ke basispa sau penyo ha ke keteng ukpau kun mesim bukut amen. Kutra Jisu tu pensele ingi dak mesim bukut jong me. Kasiti sikinong Efesus kalenong ka basau. Ngapen ilam ya pi tekum ukoi di nak benta ukris ban kajing ka bay dedur bat kajing khot ka bapilayo pediang da kajing surit bajanai kajing jamnut bat kajing yasha da ka bay kit mar keliang ha kajing it. Tuyale kat balak ban ri ka jing long kawai ka ban set nong rem ha mun siem. Bat ya ka jing suk kum ka bor ka bate lang. Don ka tang kawai ka met bat wai mun siem. Thik kum badan tang kawai ka jing kermen. Bala ai happy baro da ka jing khot ya pi. Don wai utrai kawai ka jing ngai kawai ka baptisma. Wai ublei bat ukpa jungi baro. Ubalong halor baro ubatrei lingba baro bat ubadan ha baro. Wei pa wei nengi ulayo pediang kasap bakerpang na ublei kumbala ibet ukris. Kumta pisem kejinto kabaong. Menba ula kiu seneng ulay lambun kimrao ba ula ai kejing ai hai kibriu. Ula kiu kamut ayu kani lada omdei uba ula hiar ningkong sekinyamra basapo kakendo. Uta ubala hiar ulong uju ubala kiu sapalat kibreng. Ba undup pendap eke baro da kejing ai jongu. Dei mau balai ki apostol kinong ya lupa kinong ya lap ku gospel kinong serai ba kinong hikai kum ki sakri ya kirungai bantai ya kamat ukris hadu banginda kelalong sitli kawai ha ka jingat ban ha ka jingtip ya ukun ublei ban banginda long rangba thik kum ukris hi ti tungin om ya long su ki kena ki basya kenting seni setai ki basya rong dakal air jing hikai harukom kabami na kajing salai ba kajing but sian kiriu thok penban tungin ya da kajing sisa ha kajing it ban nginang san pura ha ukris ulong ukli bada u kamet barok kawai da kajing punya so lang jong ki thiet bada kajing trei batikna jong ki khot met ka khisan bat katei yaladi ha kajing it ngaong sakani ngakuntu ting ha ukris ha utrai ba phin shu kumba kiriu parthai ki thali ki jingmut jing perkhat jungki ka jing champang jungki ka dum ki la jingai na ka jing ha ublei na mar ka jing bi ka jing dukhi jungki klem tip ran tip rem shu ki pernop ila dia ki jing ko abrai ki kersum ha ki kla kam klem ran harukom kata kam dei ka ba philayo jing hikai spang ukris ngatharai balaya lap bat la hikai ya u happy katkum ka jing sisa ka badon ha u jisu kata kamut ba pidai ban kan tere kerukom ba mensua ba ya brio barem ubala ut plak da ka jing ramya ba ka jing thro ba pinyo kerukom perkhat ba thamai ba kenja mensim pidai ban phong da brio ba thamai bala thau ka dur ka dar jong ublei ba ubadon ya ka hok ba ka jing khuj ki jing sisa ti tu da sumar ban amar blien shu ban kren lam ler ai wei po wei un kren ya ka jing sisa la para brio namar ngelong para dkhot lada pi bitar wat dale pop dei bakasi kan sep no halor ka jing bitar jong pi wat ai lat ya uksuit ba untrei hapi ubri ba jutu dei bantu shu hanrei untrei ka jing trei bahop da ki ti la jong kumta undup don khndiat khansot ban ai lem ya ki ba kirdu wat jupi mi tim sniu na kirmyang sentur jong pi to kren tang ki ba baha ki ba kibri ki don kam ban yo sngo ya ki ban yarap sisa ki wat le ki ban pun smosi yo men sim ba khu da bala chan sharp ya pi na benta ka singi jing siu spa kiar bak na ka jing anut baro na ka jing dom riang ka jing khong baro na ki tin khor ka jing that rong bat ka jing mut sniu ka ba kumnu to long pun ban ki bas bun mar keliang ki bas ngolem ki ba ya map uwei pan thik kumba oblei ulama ya pi ha ukris các tiên jong utrai ngis ngongu ya oblei mening kong ko apan map namar ba menin kasngi habang record ya ka video jong ka lenong ka balai ngampoi perkhat ba uni microphone banga pendon kam u la off hik namar banga klet ban charge ba nak kata kadau ka don ka tu ka ne ka benta ka ba manga ngi khelmyo ban si osngo hadu bakut bat menela don batek siangas pangkata henry namar ba ka de kasngi ningkong haban let jinglet ka let trei ai khamla su ban le da ka wei ban tang ong ban a biang happy wei pe wei sa si sien pat
kendiat ya ka ai ka ba mangingi khlamiwa ban sngap lut ha ka tu ka lunong ka balai ngi poi menta ka dukhat ka ba khat sau khat san jong ka lunong ka balai ha ka dukhat ba khat sau khat san ka ong kum ni Paulus uang ba na ka ni ka daw ngadem khrup khmat ukpa ha ba ka jinglong pa baro ha ka perthai ka song nong rem Gunmen ke para Paulus kuat ban pun kan mau ngi iwe piwe ba ka ai ka jinglong pa jungi ha ka ni ka perthai ki yeng kisam jungi ha ni perthai ki song nong rem kat kum kata ka jinglong jong ublei ka jinglong pa jungi ka jinglong pa ublei amdei ba ke seriem ka jongi handai ka jinglong pa jungi ka dei ban long ka jingi seriem ba ublei nakani ka daw mangi kum kirang ba hayeng hasem ngidon kam ban pen i barabor ya kani ka dur ka burom jong upa ngilong ka representative image jong ublei ukpa hayeng hasem kani ka kamram ka mangi ngidon larangi pe ya ka si ben kong skorin ru lunong khatwai ka kreningi iwei pe ya kata ba urang ba open phalang ya ka dur jong ublei te hatu mangi ngile ne em ya kata larangi empat la ngidon kam ban kendet ban ai ya kata bar ka ba ar ka jingpen kelai ni kentin le sing don ru ba ong ba kanong rim jong ka yeng ka sem baro ka wairu ka de ben chong nong rim ha ka jinglong jong ublei pa ba ha beneng na ta ka daw ka jinget li ha ka yeng ka sem ka jinget ye ha ka yeng ka sem ka ni ka chong nong rim ha ka jinglong jong ublei hi kata ka bomot ha ka trinity ba khoi ka jinget li ka jinget ye ka jinglong ka wei ka ni ka de ben long ru ka yeng ka sem jungi i wei pe wei beteng ya kata Paulus ki dukhat ba khat nyo ha du ba khat khandai Ukraine chapang ka ka jingai ai bandup la ban champang ya ka jing ie jong ublei ba ublei ula ie jingi hadu kata kata na kata kadau mangingi don kam ban pa ne ka jingai ai ba ka jingai jungi kan roi ka jing ie jungi ka jingai jungi kan roi bat ka jing ie jungi kan nang roi bat kum ta ter ngi la ban champang robat ki angel ki ru khu ya kata ka jing jeliu jong ka jing ie jong ublei Paulus ong kom na ba pindup la ban champang ya ka pengkyang bat kalenter ka kenjang bat ka jing jeliu jong ka jing ukres bat pindup mat ya ka ni ka jing ie dukat ba ka khandai Paulus ong ba ma phi pindup mat ya ka ni ka jing ie ladang gim pat yo ban mat ya ka ni ka jing ie jong ublei ha ka jing em jongi ka sem jing e ha ban em na ka ban ta jong u kan sem jing e na mar balai kan long thik ka ma mangi ha ban pendep ya ka kamram le ne ban pendep ya ka ai ka ba mangi ha ban su pendep hendrai ka ba mangi pat da thrang na la de na ta kada ko nong rim jong ka jing em jing ka de we pe we ka de ka jing e wat ka jing de ba ublei ru ka de ka jing e ladang gi mat ya ka ni ka jing e jong ublei ki ai baro khat kin sabyang ki baro khat kin so ba ong tin phareng they will fall into perspective ka ba mot ki baro khat kin sai ai be ye renti ngin sala ban champang sapang ka jing long niam jungi sapang ka jing wan jungi sakamas bu khoi ka jing simta jungi ka jing yalap ka jing simta jungi ben puli ka tin jong ublei kini baro khat ki de ban kersoi na ka jing e jungi o kris na ka jing amat jungi o kris kum kon uksa ka jing em u Paulus siru hadu ka tau la ye yo jisu ba ula sha sitam ru na ka banta jungu lada om dei ba u ye yo jisu em unum la ban sha sitam kat tu kum ba Paulus u sha hendrei u la ban sha u kemen wa na kita ru namar ba balai u mat ya ka jing e jong u jisu But hakashiti shiki Filipi sultanat Paulus what eki jing sha sitam jung u ong no we kat arab khandai ong ba kalong ka bok na ka banta jung phi om dei tang ban ngai hendrei wat ban sha sitam na ka banta Jesus Christ kani kawan tang na ka jing e kali kawan tang na ka jing e lada klampat e ngim la ban ong ha kata ka rukom ha du khat ba arpho ko ong ha uta ba da ka bor ka ba trei hangi ula ban le palat ban ya ka ba mangi pa nengi mudul teng teng ka focus jingi le ne ka jing let jing mut jingi ka dai sapang nga nga dei ubri boduna nga dei unong pop ne nga dei kanong pop kum ta ter klempep ngi dei kinong pop klempep ngi dei ki bri bodap jing bakla klempep gi subon ba ki jing duna ngi don henry gi de ban kan mau ro ya kani ba ublei ulapan sle ingi ublei ulapan kentang ingi tak ada Paulus pun kemau ha ublei ubala ban le ha ka jing em jingi palat ban ya ka ba mangingi la ban paneng mudur palat ban ya ki jing tlot jingi palat ban ya ka jing duna ba mangingi don palat ban kini ke bar khoi ublei ula ban le ban penjana ya ka jing em jingi iwe pe we ula ban trei ru ka jing em jingi ha kata ka kom na ta ka daw wat ai ba kini ke kin khang ingi ban jan so ublei wat ai ba ka pop jung phi kan khang ngi phi ban jan so ublei henrei wan so ublei ublei inta ai phi da ka jing ai ma phi phin la si sha ban mat e ka ni ka jing e jungu bat phin em si sha na ka ban ta jungu bat man ta ko nong ba sa ru khat ban kong ter Paulus pun kan mau ning kong e ngakwa ya phi ngapen ilam ya phi om dei kum utau riu khuat la ne om dei utau kum utau nong ya lam re kum ukoi di wang
ngapen ile me phi kum ukoi di nak banta utrai ban em ka jing em ka ba phi bare ka ba de dur ba ka jing khot ka ba ma phi phi la yo priang kani ka de ka ba kong san he ngapen ie phi kum ukoi di om de ka jing sarong wan re wa ngapen ie phi kum uwei ni ki koi di jung utrai ba ngakwa e phi we pe we phin em ka jing em ka ba de dur ba ka jing khot ka ba mangi la yo priang nilai opriang ye ka jing khot ban long ki khon jong blei hatu mangi ngi em kum ki khon jong blei nilai opriang ye ka jing em ban long lai lut hatu ngi long ki lai lut ne ngi sha te marao nilai opriang ye ka jing em bau jisu la ket lut ye ka jing tim jong ngap jong phi halor ka ding phana hanre yo ka jing em jing ip ngi shu em thik kum ki break ba jam da ku ba jam rangi ba kum ta ter nilai opriang ye ka jing ye jong jisu ba ong ko pa ma be ki kim tip ya ka ba kile hanre yo ngi ba ngi ki break ba bu ye ka jing shun ki ba bu ya ki ba dap na ka jing mong ye ki we pan ni la yo pdiang yo ni ka jing ye chung ni ublei ba kloi ban e ru ban wan wat ngi henry ngi pa dai yo le sia ka jing em jing ngi long mar khong pong ngi nang ba ban pan ra me ki we ba kum ta ter em ka jing em bat ka jing ka ba de dur ba ka jing khot ka ba mangi ngi la yo hatu ngi la la ne em ban em kani ka di ka pedeng ka ba kong san ba do ka ta ha ka jing em kristan jingi ban em ka jing em ka ba ya de dur ka jing khot ka ba mangi ngi la yo priang hadin ka ne du khot balai ter u paulus ukraine spang ka jing long ka we bol ong kom no ya le ka bala ban ri ya ka jing long ka we ka set ban set ila di ha man sim ong don tang ka we ka bat ka we ka man sim ka we ka baptisma ka we ka jinget bat kum ta ter ka jing kran jong paulus spang ka jing long ka we kani ka de ka ba uji su hiru la duai la pi kan ma go gospel yohanes kal nong ba khat nyau ku pa nga duai ba kin bi long ka we nga kum pa nga long manga mi ku pa ba e ai ma ki ru kin long ka we nga duai om tan na ban ta jung ki na ban ta ki tur ki ban sangai da ka jing lap chung ki ka jing ang no jong jisu ka dei bangin ya long ka we hatu ngila ne em ban ya long ka we bun chin ka dau jong ka jing ya pai ka dei ba manga nga bu ela di hakmat om ya ka mon jong blei hai wat hai sedang wat nai yang na samro balai ya pai namar ba manga ngalong ba kong santam ban ya kalok ne ki khon jonga hakaju urkom ru kalok kalong kong santam ka jing sngo jong ka ya ladi kalong ka bakham kong san ban ya ka jinga dei ba ulok ne ba ki khon kum ta ta ter na ta ka daw ni sim ba ka jing mong ka kham krau ban ya ka ta ka jing long ka we ka jing mong ka kham krau ban ya ka ta ka jing e na ta ka daw ngimla ban ya long ka we ni wan ra ka jing ya pai hendrai ka ktin oblei ka pen kan mau ngi wat ha ka balang borok ka we ru dan kam ka jing long ka we don tang we ka we ka met chung chris don tang we mun sim da bala pen sle ingi we pe we don tang ka we ka baptisma ka we ka jingai ka ni ka dei ka ba u jisu da ang nut hadu kata na ka liang chungi hadin kan ni ong paulus khot ba nyau ter ong ba yang ni la ai ki sap ba pher mat mano ba ai kini ki sap dei u jisu hi ba ai haba ukiu sebeneng ula ai kini ki sap halor jingi we pe we ban hal dukat bakhat we ong kumna don de ma u bala ai ki apostol kinong ya thulupa kinong ya lap kinong sarai kinong hikai ki sakri ki rungai ban tei ya kamat chung kris kini ki sap ki phong kini ki jing ai ki ba u blei ula ai ngi we pe we ki ba u jisu hi hadien ba ukiu sebeneng u ai halor ka balang ka de nak banta ban tei ya kamat chung u ban tei ya ka balang ban tei ya kamat u kris haba mangi ngi dan pada ka ngi pendon kam ngi ki jing ai ki wa ublei ai ngi bantai la de ban pan pat ya ka balang ka bamut ngimpat sngu thu ya kata ka jing khot ka ba ublei la ai ngi ngimpat sngu thu ya kata ka jing khot ka ngimpat la em ya kata ka jing em ka ba ya de dur ka jing khot bang mangi la yo priang nak ta ka dau polus pun kan mau sai sien tu ngin om ya long khna shu ngin om ya long khna shu ba su pa dai se ni se tai su sha kenting se ni se tai su yo sngu ki jing hikai hang ne tai su sha ya lam bakla em nai long khna shu dap da ka jing e nai long khna shu shakri ki wei da ka jing e nai long khna shu im ha ka jing shisha da ka jing e but yai san ha ukres ngi ha ban yai san ha ukres ngimla ban long khlung sa ngimla ban long khna sa hai ki dikhot ba khat nyau ter hadu ka bakut pada kadon kani ka jing hikai jong paulus chapang ka ei ka ba mangi ngi dei ban le kumno ban pan thamai ka met ukres kata ka bot kumno ngi dei ban em banginom em kum kiriu parthai bar hangni ong kumno ki thli ki jingmot jing parkhat jingki kiriu parthai ki thli ki jingmot jing parkhat jingki kani ngin shamru yala jong wat yala jong ru lada mangi ngim husiar ka bomot ngi em kum kiriu parthai ki jingmot jing parkhat jingir kin thli bat ngin saplet jingmot tang ya ka ei ka ban ngin yo jingmon toy menta ngin saplet jingmot tang ya ka ei ka ba penhun ngi menta nginom la ban ka bor ban ya sha
lane ban yai ne bar ublei takda Paulus ujer hang ni ki bon ba ki jinglong ba mangingi de ban kiar wong kumno phide ban kan thiare krukom em ban shwa bar ya ubrio barim bala put plak da ki jingram ya bar kum ta ter phong da ubrio thmai na tar sumar ban amar mlien ban kre shu ban kren lam ler ba ki tien jungi ban kren lam ler henry kren bar bor ki jing ya ka jing shisha lada pi bitar wat le pop ka bomot wat ai ba kasi kan sep ka jing bitar jo pi na tar wat ai lat ya uk suit ba untre pi waju ai lat tang sisien ro lada pi ai lat tang sisien kata kal abiang na bta uk suit bente maraw pi ne yanga bun sin ngi hap na ka jing e jong blei na mar bangi ai lat pan penhun ya kata ka sisien na tar ubrio waju tu umdei shu ban tu de ban tre sitam alem ya ki badu waju pin mi ten snio na kirmya sinto jong pi ba ka khot ka balai pho ba su tanat ba wat le e ru em ka ban pen susi ya man sim ba ko da wala chon shap e phi na ka ban ta ka sngi jing su spa wat le kanu ru ka ban pen susi ya man sim ba ko na mar balai haka baptisma la shon shap ingi da man sim ba ko la ayo man sim ba ko kum ka senjat kani kalong kum ka jing penti kena ba ngin sayo pediang pura ya ka beneng ngin sayo pediang pura bandar ba ublei upa khum man sim ba ko ba ka trinity ba ko ha ba kut ka jing em jingi hendrai menta ka bagi don hang ni pa theng yo pediang yo man sim ba ko balong ka jing ka senjat balong ka sharp ban penti kena ba mangi ngilong ki jong ukris bat ngidawa ya ka jing em bam jukot amdai ka jing le jingi hendrai ka jing le jong ukris kini kidi ki jing hikai ka ba Paulus upwa ban ai ngi ba pun kut da ka ba ong to long ki bas bun mar kliang ki bas ngolem bat ki ba ya ma uwe pat ku ba ukris ulama be phi ngi don kam ko men ka para ba i ban long ki bas bun ban long ki bas ngolem kam tam e ban ya ma klem ka jing ma onam la ban don kanu ka jing dei ka ban e scam na ta kada ujisu ulama be phi ujisu ulama be nga ngi don kam man samlem ya ka ne ka jing ma sha ki we pan kani ka jing ang nur ka ba try udon na ka jing em junga ba jong phi any ro e Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba ka jing e ka mela ai ngi ha ku jong mi Jesus Christ un men jungi ba ka ding zo ka jing e ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka ku na man ta ka jing wan ka hima jong mi to ai ba ka jing e jong mi kan pan ka lai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar yek jing tha baro a jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pun grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pun sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pun em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi ubalakir hujunam kanlong kapuram bar kajingero shijunam amen kudono kutam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tuduai na kumta jingi